Ha ka por 1 baje nohphai sngi jong ka 8 tarik Nohprah 2023, kawei ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML10B 6629 ka la leit ban tynrah ïa kawei ka Tata Sumo kaba don ïa u registration number ML05S 9840 ha Mawkhriah. Kane ka Sumo ka dei kaba mih na Shillong bad kaba kit ruh ïa kiba thmu ban leit jingïaseng Temperance Conference jong ka jingïaseng kynthei KJP Synod Sepngi sha ka shnong Wahkaji, South West Khasi Hills District. Kiba don ha kane ka jaka ki la ong ba u nongñiah jong kane ka Bolero pickup mar ïa dep tynrah ïa kane ka Sumo u la phet noh na kane ka jaka bad u la ïeh jyndat ïa katei ka kali. Ha ka jingjia accident ki briew kiba shong ha kane ka Sumo ki la shu mynsaw malu mala. Shuh shuh, u nongñiah jong kane ka Bolero u dei u bar jylla bad u khlem wan mih shuh wat hadien ba ki la pyrshang ban ap ha ka ban ïoh ïakren bad na ka liang jong ki briew kiba don ha katei ka jaka ki la pyntip noh sha ki bor pulit jong ka Mawngap Police Station kiba dang thwet ïa une u briew.